Hello, viewers or subscribers. Welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Hello para bro, saya sih ngupdate sebagai pisah kan video. Dia hakan video ngina keren ya ki problems. Lane ya ki jinge ki bangi kenduk bah hagini kisni. Ngina keren ru ya ka jing arsap ya ki kampom day jong ka sorkar hangne hajalam meklaya te perlok ki don artli ki problems. Ki bang ya kenduk bah hagini kisni. Kawe kadai ka poverty lane ka jingduk sakawe pat kadai ka unemployment. Lane ka jingbom yuk kam yuk jam. Kini artli ki problems ki bangi face bah hagini kisni ki panlong yangi bangin bitar bangin dukham sim kajing duk kajah namar kajing bombiang kakam kajam bat sakawe kadai kajing jaitu kajing bombiang kakam kajam kadai kadau kebakungsan jong kajing duk te haba kakam kajam kambiang kamtam ki baladon lok don khun le te ki haban besai ki khun ru kapisa kaduna kamtam lada pang lada stom te hagini gisni ngide ban pha school ki khun te haba kapisa kamdon de na kane kadau kesa penlong yangi bangin dukham sim bangin bitar bangin nom suk kaman sim namar hagini gisni lada ngimdon pisa lada ngiduk camut ngi jenjar bha namar man lagi kam tang ki kam lut pisa sudah lada ngi lejing lejru ngi habandon ka pisa lada ngimdon pisa kumno ngin yo ban lejing le tang ka kali ru lada ngimdon tapi ngiladu kam te man lagi kam ka pisa ngi de bandon be te ka jingduk ka penlong yangi banginom don pisa badon ki baduk palat le watang sitengkar kimdon ki barus pat ki yo ban tit jaki tiar ki barem ki mar ki barem kadba ki baduk kimdon wat tangkabam kadiru kane ka penduk ham sim ya ki breu ki ba face ya kum kine ki problem sakawe kade ka jing bom yo kam yo jam ka jing bom yo kam yo jam ru kade ka we ka ba penduk ham sim yangi kamtam ya ki samla bun ki bala pendep ya ki jing pule baper nrei ki penlut kai ya ka pisah ka bai school ka barem nadu bakidang late school hadu bakin da late ya ki college kil penlut sibun ka pisah nrei habakut kim yo kam yo jam kumta kane ka jing bom yo kam yo jam ka penlong ki bakin dukha sim donru ki bala phai si kam sneu namar bakim yo kam yo jam kila pule penut kai kapor kila penut kai ya ka bor jing perkhat ban ngam jeliu hakakot nrei habakut kim yo kam yo jam kumta kito kiba duna hagaliang ka emotionem ki phaino si kam sneu te nakaleng ka jonga ngampan slur ya phi ba phin le chi kam sneu ngakwa e phi lara phim yo kam yo jamru to tre da ka ep la jong to tre stom namar phi don ya ki tiki kijat ublei ula ayangi uwei pa uwei ya ki tiki kijat lajno stang kito ki ba khaduna lane kito ki up normal ndai mangi ki ba don ya ki tiki kijat tengi dei ban tre stom ken ngim dei ban phai si kam sneu ka jing le jong ka sorkar hangne hajala mekhlaya jungi ngan keren chwa hangne hajala mekhlaya jungi ka penjot ki samlah namar balai ba ka sorkar hangne hajala mekhlaya jungi kasu kentu yangi nadu badang khna bangi dei ban le school nre anda la pendia pi jing pule tangkat do ki bayu kam tang ki ba bhaboki
Kamtam hakine kisnilai bajur pelat ka corruption kata ka jingle thokru day na kane kadau ka penlong ki babun bakim yo kam yo jam ubala pule sitom ubala kre sitom ya ka kuat ubah pas hok ke ki exam yo kam yo ban da bom le tho exam kanem ya penlong ya kitu ki ba la trai sitom ki ba la trai minut bakin dukhaman sim bakin bitar kimban se ban phai si kam sneu te kumaga onge phi wadu phai si kam sneu nga kentu ya phi ki samla lada phim yo kam yo jam phim de ban phai si kam sneu sedang dagi kam ki jam la jong lada philadon ya ka experience lada philadon ya ka jinglang jing start le te kala suken ya phi ba pin sedang da ka business la jong start on your own business. Don't depend on others. Ladangi sedang ya kakam kajam lajong em. Watlang imi kakam sarkaru. Lada kakam jungi hadin kayat. Katno kalong kajing kerku. Namar daka bangi trestom dalade ubleiru ukerku ini. Kumta wadju ngop si kam sneu. Lada pim yuk kam yuk jam. Te kajing le jong ka sorkar hang ne hajala mekhla jungi kapen bitar ki babun ki samla ki bala pendep ki jing pule ki ba pher namar bun ba ki bom yo kam yo jam bun ki ba susong ying ki bom trei tangi kam jong ru te kito ki ba klan ka emotion ki ba klan ka jimu jing perkate watla kim yo kam sorkaru ki sedang da ki business la jong ladang ya keren ya ka education lane ya ka jingnang jing start hang ne hajala meklaya jungi ka jala meklaya jungi ka don syatrai napdeng ki jala jong kar India ba ka education ka telot bha ka lo bha ha meklaya kane baro kade ka jing bamsap jong ki badon ha kabor lada ki badon ha kabor kim bamsap bale ka education ha meklaya ka hir tang ki college sarkaru ki dunate hangne hajala meklaya nadu ki school sarkar ki duna wat thakito ki school sarkar ki bala don paru kino hikai ki duna kimbiang tang kino hikai ru te sagi college lay ki duna ki college sarkar khamtam ki university hameklaya katkum ka jing tip ka junga kadang don tang ka nehu bat kato ka Kapten Williamson Sangma Hatura tang kito arteli kidei ki university sarkar kanehu kadei ka jong ka north east kamdei jong ka meklaya ndai kadei jong ka north east balaron da ka central government kadba kato ka Kapten Williamson Sangma University pat kadei jong ka state government ndrei haga jingsha lada ka sarkar ka kwa ban kentiu kadai ban penbun ken ya ki university balai kabu tangka we ka state university haka jingsha kadai ban bu arteri lai teli ken lada kadai ka sarkar ka perkhat bhai ki samale kadai ban bu ya ki university haman laki district lada dei badon tang arteliru kala yara bun ba namar mangi ki khasi janti ladang ile chagaro tangkat nungut nginyo namar tang upajaro ulabun pa mentale te bakaladon kataka reservation kebakerpang ya ki garo tangkat nungut mangi ki khasi janti nginyo ladang ile syagato ka state university hatura kane ka jing fail jong ka sarkar meklaya hakabede berka education kapenlong ya ki babun bakin dukhaman sim kapenlong ki babun bakin bitar ya kane ka sarkar MDA tange ka scholarship jong ki khna pule nadu usnam ar hajar ar husan hadu menta usnam ar jar punreuru kane ka sarkar MDA ka klem pat siulut kadang siu tang ka first installment ru ka siu tang khndiat te bale ka shu batsa ya kato ka scholarship jong ki samla pule lada ka sarkar MDA ka kwa ban kentiu ya ki samla pule
kadai ban suhok ya ka scholarship kamdei ban bamsap ya ka scholarship lane ka baibam jugi khana lada kane ka sarkar MDA kam lebha kam yara bhai ya ki samla pule ya ki khana pule kumta ka education hamekhlaya kanam kiu nga kentu ya ukara sama ba uday ban siuno ya ka scholarship ban barsa ya ka scholarship jong ki khana pule siuno udwut khnang ba ki samla pule kinyo ban siu ya ki by class khnang ba kanyarap hakabedei bat ka jing pule ka jungki don sibun ki jing fail jong ka sarkar MDA hangni hajala mekhlaya jungi ladang ikren hagaliang ka halt lane ka kot ka khieru sibun ki jingduna don ki jakale lada don makana ki PHC ki hospital ru ombiang ki rukom ai jing sakri ki padba ki doktor ru kim biang don le lada le thi pangum to tangka jing sumaru klem biang bon ki breu ki suyap khamtam kito ki ba sitom jur kito ki ba le khaklung ru bon ki bayap ngai i sa than ribhoi le naga por ki sa ja kito ki kies yap khlung kato bro kade ka jing fail hagaliang jong ka health department ki bon ba ki jing fail hapo kane ka sarkar MDA ki penbang tang ki development surok ki surok ru bun sanong kendong le khuru khoram bun ki surok kimbiang penbang tang ya ki national highway te mangi ki patba ngim dai ban bi ka sarkar kadon ka hokte bakan te ye ki development ba pher ngim dai ban bi ya kito ki surok bagane ka sarkar MDA ka penbang ladawan kano ka sarkar ka haban te hi te ye ki surok haba kayu i ba ki surok kilasne pala kadon kam hi bante te ngi i sibun ki jing fail hapo ka jing alam jong kane ka sarkar MDA te padba ladang ilong ki bro ki start ngim dai ban bi ya ka jing penbang jong kane ka sarkar MDA ling ba ki surok bun ki surok sanong kendong le kemang ngapi bun ki surok khoru khoram ki surok ki basneu palat mangi ki patba kat bangi dang lae ngin sia ngap nrei lada nakaliang ki badon hakabor ki le palate omban se ngi bangina protes ngin nya le sendon kumbale ki samla ha Nepal kumbale ki samla ha Bangladesh ha Nepal ru ki ba penki thma ki ba pen khlem ya kabor sensar ki de ki samla te kat bangi dang la manesha ngin sya ngin su ya le be ja kabaran kam ha kabor thevut ladang imla su manesha kamase ngi bangin mi sakmat ban le kam ha Nepal kam Bangladesh nakali nga jonga ngam penslu repi ba pnyale rudum nre ngi le be da ka democratic method ha kabor thevut ngi de ban penkela ya karkom jit ka jungi ya kino mikmat ngi de ban boycott sendon ya kine ki party ki ba le thok ki kine ki party arsap tangkatahi bansu ya khi bansu ya penum kum ha Nepal kum ha Bangladesh te kam yahap namar kari jungi kade ka democratic country kade ka risin syar pagba kum tang ngi de ban le be da ka democratic method ngi don ya ka bor ka kraw ha ka por thevut ngin sya le be ya ka badan kam ha ka por thevut te parlok ngam kwa trenjrong re tangkat ne ki jing pensai junga khuble sibon khuble sya jarngu ngin sai syam biang hai ki we perki video